Kaseng Henyo Tribute Council HYC Riboy District Mantagasni ka arpo atrip naitung kalalej ban kanrai ki kot kisla hakaway na ki karkhana sanjari kabalatip kum ka resources rubber private limited kabadon hagasnong mouse mai bat hakate ka jingri kanra jong ka seng HYC kalami penban ka jingya tainia ka bajur hapadeng ki barjala ki bapanya ya ka ka karkhana bat kinong elam ka seng HYC habayo banya keren bat uba Donald Rambai uba dei utrai jong ka te jaka ulai thu uba ul aiwai ka te ka jaka sha ute barjala pan penyai ya ketika karkhana nadu usnem hajar ar bar utrai jong ketika karkhana umsim latre bania tho ya ka soskular bat hadu menta umsim la siu ya ka baiwai jong ketika jaka de halor ketika daw na kaliang uba Donald Rambai ulapan ka jingyarap na ka seng HYC banyarap bantukla lemya kane ka kam kaliang jong ngi kum ka HYC na po ka Riboy District menta sing ngilayo banwan hiar hakane ka snong hamoso haka hakane snong mausmai halo kajing yo jingtip ka jongi ba kane ka way na ka karkhana snajri ka resource rubber private limited ngilayo banwan ha kane ka jaka dei hadin ba ngila adaptive shai ya ki kot kisla ba dei hadin ba ngila adaptive shai ru ba nakaliang jong kane ka company kila country bean ha ka ba nakaliang jong kane ka company kim sham la apply kila don yang application break ka trigasan ka jong ki mentala system duna kalakut tekim syam laburom yang ada di konsel kan orang ba ngi ka seng HYC na po ka Riboy District ni Sokhia ha lor ka jingdon jung kum kini ke barjala ki bayo ban pre mon pre lai lut apo kan ka gabri onyu trap hana ka dong Riboy jungi bat khamtam ha bangi layo ban ya keren ban layo ban pan utrai jung kan ka company ya ki kot kisla itu watang ba in island watang ba in pen ya kan ka trading lesson ni trot uklam pen kajing long klem akor unia dukhar ka balalong sabah pelat hakba umsem laburom ya ki try muluk lani umsem laburom ya kita ki beri ke badai napo kan ka dong ka thain bat khamtam ngi kum kinong yalam jeng seng balang hapo kan ka Riboy District bangi latip syairu ba kim syam la biang wat ka labor certificate ka badai kat kum ka ba kidai banyo napo ka labor department tip syai kata de alor tanurim ngim syam la syam ya ka any hakti la jong Henry ngila mahami neutrai ba umpit banpli ya kaneka karkhana snajri kat ba umpat la ban penpiang ya ka trading lesson bat kumcu hamcu kaporu ki labor ki ban biang ya ka labor certificate na po ka labor department da ka jingtip ka labor snong la ka police department ni bat lada neutrai jong ka karkhana lada usai la lada umpin yang ngin sa pet ka ka bangi ban le la ka da kinok senjang ki bangi sa sim nang nes kaman kajing sisa ngi kum ka HYC habang ilek ban baik ya kot kisla la de ka trading license ka labor license la ne kido kikot la ne ki jing tho ngi lek da galemti ngi akran da galemti kata ka jing long ka jongi kum ki khat ka HYC Henry ka pen sosi bat pen gam pen bitar ngi ka badai kum kita ki inong snong la ne kita ki try muluk hapo kan ka dong ka bri onyo trap ha ka ba une ubriu syam la tre ban pen I watang ikot isla ibarat yong yu pen I hangi ya ka trading lesson hendak syam la trap pen I ya trading lesson hendak pen I bor kala yangi bar ka ba PE ha ka jing sakhi jing ki press ki media ya ka jing long bahe une ubreu ha ka ba ula mudru wat ban khnrop ya protokol jingi wat ban kura lan ban thap yo protokol ka jingi ne pabau smai ba don we barjala ba sang wai ha ka cakap jangan adu snem arjar ko ar ndau la sang wai ne udukar ka cakap syam la ai ndau le ka agreement ba nga syam la ai ka bai mentala asnem la ai complain ko disi office naru selatan tendon sistem audisi barem rai umla sim kaya kan ne dan banse ngalapan jingrap sini setai dengan kenduk ke HYC sport selong ngapan jingrap bau ne barjala umtre banile agreement ba nga usong illegal bang ne berkatrit license jengur ngila khang po disi council bat ngila complain la bunsen disi council ngila ai jing tho ngila ai complain bat ngila submit kan ne ka dulir na ka raj marwet bala pensai kan ka kot kesla ba ka jaga jonga kan ka pata jongan raj marwet bat ka NOC jonggas kasnong ka don ba ka dulir jong kasnong ka tot te lemba ngawan hangne lemba kasnong bat ka raj marwet te ngawan hangne ngai buram ki HYC balawan mi ang te ka factory bo khang tala ndai insam la buram yot ki member HYC ro na dapat ma seng balang ba ngirap ma bu ne ukhar ulang ba juak ha re sem lating sem la buram yang kita jaka ba ki seng balang ro dan ai kumle khamtam ki HYC Riboy District ki bala sundan lang ne kasni te une ukhar sem ladon wat ya katri license mentala
sau benai atri license u ka ba don men suara ka ba clemention ya ka jaka ka ba ngala tit na ki try na sulong ya ka ne ka jaka hakmat ka ki satar jong ne ka snong te kumta nga karpat jam ba yo ne udakar he une ubar jelang im dei ban ailat hangane hari kasih jongi namar ba ulale ton bor sebab palat bat ular berngam ro yanga hapar ngali mi men suara ngala mi une bisi barem pande haus nam Desember arajat apulai kadon kejeng kumar bagi NGO kedai udisi umsim langsung kiai kane usurung oha kiwan ki minister ki surung ki sumi na district council ki surung ki sumi kim shek ikut kisla kuat kim khot ere tangi ki witness ki basangi ni ikut kisla jonga ya kasnong ngong ki la pinne bede ka jaga nga khot witness ya kasnong bat ya yo kim madua kem khot ki witness ki kasnong yele ban ya dabe une siang une bartela une udakar rumah pinang mut ba ugan ka factory ubon ka bisa bon kiano syau sangat tengah le beri variation kin yarap ketanga kerpat ipi kebeton hakabor kum ke district council kum ke na disi ha ngam kena idisi bathmai imtip is pangane ne disi barem utip bas pangane la nadu mensua bapa gion pen pancek kesla diseng balang la bon buat umdon ni tangga register apa megalaya apa ka lebar apa ka DIC umdon apa income tax umdon buat udai ro ngala wak ha kelenti jo buat udai bro beton ka loan hadu kan riulak mamlak seben su de defaulter jangka bank lapo panjang te une bro umdon gikot kesla apa megalaya wat tangka ka lebar license ka ba register hadu council umdon hot kane ngala kendu itip bha IMC na borni ngalawan kendu manla kapor endai kampoi sino la sau banai mentah ki obutan ke election MP sipang ki aidau ne katai tengah karpat man se ngapoi sakiseng balang